Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka Supreme Court kala sngokia baha ya ka jingsha pendan kam bakla ka kendon section South Park nai po prai jong ka an Indian Penal Code IPC haba shong bishar mehnen ka sni ya ka mukadama ki kurim ki berang shudep ya tho shi benai shi teng hi bat ro da ka baong ba kana kaliang jong ka kemi jong shinrang menta kala ting bha ya ka jingsha pen kenno bakla maki da ka pendan kam ya ka ni ka kendon an haba bishar ya ka mukadama ka justice nagaratna kalaong ba kini kisni menta ka kami kurim ka badairu ka kami jong ushenrang kala ting bha ya kata ka kurim jong u nakadaw ba kala sya kenno thok dakaba lengba ka Supreme Court kala jo penkut no ya kum kini kim kodama laong ru ba baroh amdei ki jing ujor thok tamba ka section South Park nai po prai ka long kum ka wei ka ba khor bha baru ka ba sya pendan kam bakala bha nadu balong ka jing trekam jongka baru ka ba bat jubor baru ka ba pen thang hapdeng kisi kurim hakabaya dei berkani ka mukadama ka bench jongka Supreme Court bekentup ya ka Justice BV Nagaratna bat Justice R Mahadevan kilapha ya ka kurim bat ka kami jong u ban ya dan benta haka jing kren ya pen bet lani kata ka mediation hakabaya dei bat ka jing ujor bala ai hapo ka ni ka kendon jongka IPC ka bench kala ongru ba watla kum kani ka kendon lapen mi ban yadai ki kynthei ka jing adei ba ka jing shat le ben ba ka jing shat dawa pisa la ni kata ka dauri tangba kala longru ka bakhia ba ya ki ying bishar ka Supreme Court ka juk kedawru ba ka jing shat pendan kam baklai ka section South Park nai poprai haki snem baladem hakaba hau benai basan arhaja apusa u Justice JB Padiwala baru Justice Manoj Misra kilakan tu ya ka parlimen ban perkhat bha ya ka section praposan bat prapun riu jongga bhartiya nyaya sanhita arhaja apulai nakadaw ba ka penne ya ki kentin jongka section South Park nai po prai jongka IPC hau naitung jong news nem u Justice Surya Kant baru Justice N Kotiswar ulapan kesan ya ka section South Park nai po prai dak baong baka jing sya pendan kam bakla kamut ban penduk pendam no ya ka kendon an nakadaw ba kan ya dapat ya ka hoki spamut kiba ujor baru ka badai shisha naki kynthei kiba syak leben haka yeng kasem ka bench balai alam khamat ka Justice Nagaratna kala penkut no ban le ya kata criminal proceeding anda kalai i ya ka jing ya ka jia ki kurim da ka baong badan kam man bishar benia ya ki mukadama bat ro haka bayadai bat ka jing ya ka jia preng jong ki kurim da ka bakan turu ya ki ba ujor bakim dei ban shim kabu bat ban penhiar kaput ya ukurim bat iki bahayeng hasem jong u house nem arja pusaw ka Justice Nagaratna da ka lang baru Justice N Kotisar Singh kilaong bamdei ban penshitam ya baroh kawai kayeng ukurim anda mi ka jinga ka jia hapdeng kisi kurim kat baka wai pat ka bench hauju hiu benai kalaong baka section South Park nai po prai la syak pendan kam bakla da ka badan kamru da baroh arliang bat ki kendon slide board kum juru bat ki wei ki kendon kum ki combine package ban pyntieng ya kurim haki jing bishar house nem aja apusan ka Supreme Court kala penkut no ru ya bun teli ki FIR bat ki charge sheet nakadaw bambiang sabut bat ru baki mla ban ai ki daw ki baskem ban shong bishar ya ki